Ya keble ya pi baro ki Paidbah ki baju pek ki baju kershan buat kemjuru ki baju kentho ya ka channel ke jongi usang adu porta. Hakan ke step mako bana ra pi ka wi ka khubor ba kata kalong ka rai jong ka Mekle State Electricity Regulatory Commission ka bedai baka jeng Pynkieu ka jeng Pynhiar ya ka bai boarding elektrik ka bedai wan Siew de ki Paidbah ba kemjuru ka bedai wan Siew de ki Karkhana ba ki de ki board trikam hapo ka jela. Kini ke jeng Pynkieu lale aka afra tarik mata ubnai haka jelam jeng chairman ba Thymmai jeng ka commission ucandan kembar mandal. Kani ka jeng Pynkieu lese ka bu bun ki jeng keli namar ba kadi ka jeng Pynkieu hapreng jong ka snem lani hasiteng jong ka snem barabor ka board jong ka boarding elektrik jong ka jelah ba ka Pynkieu ka bai boarding elektrik kale akapor bastang jong ka snem to kata ka jeng Pynkieu kala ya dai ka ik bang ka wanara ki point hang ni ka long bahkan ni ka jeng revise ya ka tarif lani ya ka jeng Pynkieu Pynhiar ka bai boarding elektrik kadon ka ke baki Paidbah kena banyak perkhat bakata kalong bala Pynkieu ya ka bai thangding elektrik jong ki Paidbah kan bala Pynhiar pan ya ka dor nani ya ka taka dor ka bala thang ba penkam boarding elektrik di ki Karkhana kalong ki Karkhana dobilat nani kalong ki Karkhana sain nar ko po banihat bat ki di ki Karkhana ki ba khamhe ki badan ha ka jella kini ka jeng Pynkieu kadi ke baki Paidbah kena banyak keren namar ba kembala ong mene ba la Pynkieu ya kata ka energy charges nani kata ka jeng penkam boarding jeng ki Paidbah kan bala Pynhiar pat ya ka energy charges lan dia ka bai board thangning board elektrik de ki Karkhana kumno kala banlong ba on Pynkieu ka jong ki Paidbah kan ba on Pynhiar pat ya ka jong ki Karkhana kalau ka baki Karkhana ki ya subsidi tingnya pet mentai ka di report ka bala don ru bar ki kot isla ka bala kershan ru da ki notification ni ki jeng penmi nak kata ka board ka baju pe ka jeng Pynkieu Pynhiar ka bai boarding elektrik kata ka MSERC ka commission ka jinglam jong ba PWT kamu chairman kalabu kumni ka dor by thang boarding electric de ki Paidbah kata nam tau sam arjar apulai arpusaw nakam ta ki domestic ne de ki light ki bangi thang hayi ngasam ka fixed charges landi kata ka run ka de bangin Siew ka long prapo tangka kilowatt sibnai energy charges landi kata ka by thang boarding electric nakam ta unit adu shispa unit jing Siew ka long sopia kilowatt sibnai bana kam ta shispa unit sheneng pan kata kembot ki bathang palat de ka shispa sheneng kador kan long santangka kilowatt sibnai nakam ta ki Karkhana ane ki high tension industry ka fixed charges ka long laispa tangka kilowatt sibnai kan baka energy charges nandi kata ka bai thang ding electric ba kalong nyu tangka propone ya kilowatt sibnai harin kani ka commission kala song jalang biang ha ka jinglam jong ba PWT kum chairman kata ka hindu tarik ujliu aja fusaw labu biang anila revise biang ya ka bai thangding electric kumni domestic consumer ni ka light bathang ki Paidbah ka fixed charges ka long prapo tangka kamur kanye hajui ka energy charges lani kata ka bai thangding electric long kumni da kamta unit adu shispa unit ka long sautangka kilowatt sibnai ka bahir chipia naka bai thang ding electric joksam ajar apula arsaw kata ka balong sopia sibnai nakamata kilowatt nang tapat nakamata shispa unit chaneng ka bai thang boarding electric ka long sopia kilowatt sibnai ka bahir chipia naka bai thang ding electric joksam ajar apula arsaw kata ka balong santangka ka mot hangni maka commission ha ka jalam jong ba PWT haka snam ajar arpusaw arpusan kata hau nritik jong jeli ajar arpusaw kala Pynhiar ka bai thangding electric nakaliang jong ki Paidbah nani kita domestic consumer handai ka commission haka jalam jong chairman ubat Thymmai u Chandan Kumar Mondal kala penkala biang nani kala chong jalang biang ban penkala ka bai thang boarding electric ka balong kumni nakam ta ki domestic consumer ka fixed charge ka long khandai pho tangka ka mawat la Pynkieu shi pho tangka kilowatt sibnai energy charges lani ta by thang boarding electric unit adu shispa unit ka long santangka sanpsania kilowatt sibnai ka balong ka tarif jo sam ajar sa arsan kita ka dei ka bala penmi akan rutrik ujali ajar saw ka tarif ni ka ba thang electric akte ka por ka long tang sau tangka ka mot ka dun ka Pynkieu ka ba sitingka sanpsania
shi kilowatt shibnai nangta nakamata shispa unit sheneng kamot shispa adu arspa unit ka bai thangding electric kalong sandkan rubusan ya shi kilowatt shibnai katba ka order lani kata ka jengpen kiu ka Elektrik ujaliu ajar sa par kalong tang sau tengka lani sau pia sau point san pho tengka katba ka jeng thangding electric bat nakam da chispa unit sheneng kalong san tengka rubusan ya shi kilowatt shibnai kita kadika tarif lani jengka bai thang itu duksam ajar sa san katkum ka order jengka Elektrik ujaliu ajar sa kabalong tang sau pia ni sau point san pho pisa kilowatt shimna ka balmut karon ka jingkiu ka bahdu shi tengka khasan naya na ka ka balabu ni ka balabu akan Elektrik ujaliu ajar sau nakam ta ki karkhana pan ka fixed charges ka long life pa shifo tengka kilowatt shimna energy charges ni ka ba thang ding electric ka long ru tengka point san pho pisa kilowatt shimna katba ka energy charges ni usam ajar arpulai arpusau hakaba kabai thangding electric kalong hadu nyotengka pan phrapho pisa kilowatt chipna ka bomot kadon kajing Pynhiar hakaba thangding electric juki karkhana chitengka arpho khandai pisa ki karkhana kidegi ta ki jaka ke ba pendekam ding electric ni kata ka energy charges kablong degi hajar kilowatt akshibna ka bomot ada shi unit kadon kajing Pynhiar chitengka arpho khandai na ya ka bomot degi pho hajar ka bomot kadon kajing hiar ka bajor bha Karkhana kanipat ke table ni kejing kedau harum ke penilot ya baro kejing bu Thymmai ka bor ya kejing si ka boarding electric kutir juti nanda kita ki ying baduk ki ba penenkam boarding electric kamda penenkam ya ke meter kena ban Siew aspa shifo tengka shi benai ka bamut kadang kejing ki ka ba shifo tengka na ka aspa ba kejing si menaka benai ki ba penenkam meter pat hadu life unit kadang kejing kiu ke ba naka laipo nyupsan tengka syaka sau tengka san punyo pisa domestic kamot ke bathang ki Paidbah naka mta chispa unit naka prapau lapan kiu syaka kendai pau bat ya energy charges ni kata kajing thang ne pendekam boarding electric along naka saupia lapan kiu syaka san tengka san pusan pisa naka mta chispa unit cheneng pan chispa adu arspa fix charges kalong kendai pho tengka kemamut lapan kiu pho tengka katbak energy charges pat lapan kiu naka san tengka syaka san tengka rupusan pisa pelat dia ka aspa unit pat ka fix charges kan dia kemju kata naka prapho syaka kendai pho kemalong hi ki wei ki kategori katbak ka energy charges pat lapan kiu lapan hiar naka ru tengka nyopho pisa syaka ru tengka khat an ya commercial dukan berkiu ki pat shispa unit nakam shispa unit kaba dan mata kalong shispa sapho tengka kan balapan kiu pat syaka shispa san pho tengka kamu kata ka fixed charges kan baga energy charges pat lapan kiu naka hindu tengka nyopho pisa syaka nyu tengka rupu ar pisa pelat ya ka shispa unit ka energy charges kalong naka hinyu tengka prapho pisa lapan kiu syaka hinyu tengka prapho san pisa kamamut ka kiu ka basan naya Nagam taki Karkhana pat ni kita ke LT Industrial. Energy charges la kiu na ka ndu tengka proper pisa syaka nyu tengka arfo neya. Kiwi ki pat kijing Siew ki bakan tup ki street light ki public water supply ang tagi general purpose kamu buat ki jumlah kam ki hospital bat kiwi de ki office sarkar ka fixed charges kalong sispa sapu tengka na kamata ka public lighting ka public water supply ka general purpose bat kam juru na kamata ka packaging pengen kam ka fixed charges kalong hinyo tengka ka public lighting meter ka Pynhiar syaka san tengka sab khandai pisa public water supply na ka hinyo tengka life pisa apan kiu syaka hinyo tengka point khandai pusan pisa general purpose naka hinyo tengka roof pisa apan kiu syaka hinyo tengka prabu khandai pisa am taki jumpa kam karep karyang education
naka laipya la Pynhiar syaka lai point arpusan pisa. High tension komod ki Karkhana ki bakham he ka fixed charges la Pynkiew syaka lai spice fu tengka kat ba ka energy charges pat la Pynhiar naka 100 point kandai fu pisa syaka 100 point safu pra pisa. Commercial naka hinyau point safu pisa la Pynhiar syaka hinyau point kan ar pisa. Industrial high tension naka hinyau point prapo pisa la Pynhiar syaka hindu tengka point san phuwei pisa. Kiwipat ki ferro alloys komod ki Karkhana ki ba sainar naka san tengka ka energy charges la Pynkiew syaka hindu point safu nyau pisa. Public water supply kiberi ki high tension la Pynkiew naka hinyau point lai fo pisa syaka prapon lai fo pisa. Kiwipat ki Karkhana ki ba he ba ki big industries naka hinyau point san pho pisa ka energy charges la Pynkiew syaka hinyau kandai point safu lai pisa. Bada ki ferro alloys pat la Pynkiew naka saw point kandai pho so tengka kandai pho pisa syaka hindu tengka point safu wei pisa. Nika ika bagi kana nika long kajing Pynhiar ka sarkar nika commission yaka dor ba thang boarding elektrik jong ki Karkhana kat bala Pynkiew pat yaka dor jong ka ba thang elektrik jong ki Paidbah. Ka commission kala angru ba kan nika dor jong ka ba boarding elektrik ka ba Thymmai kan cai kam nadu upnai no pra menta kasnam arajan arhusau.